Ko himmen kopara bayir ha utrai Jesu Christ. Kajimpule mintakasni kalonga manifesto jangu Jesu umesaya hakaba ustang iyaka ministry paidba. Nios ngo syapang kaneka ketin manifesto. Manifesto kabamot ki political parties shua ke election ki wanra hakamat ki paidba lada pi jid yangi nginsale kumne kumda nagabenda ka imlang salang nagabenda ka shnong katao Henry hadin ba kila pinbana manifesta pasto enda kila job ki burino ya ka manifesto but kim leshu ya ka ba ki pinbana paidba kabamot kaya kaba ki mood banle lada ki don haga jingsen shar kane kalonga jing mood janga manifesto buon ki brio ki penbana kumne lada pile kumne yanga ngalle yepi kumne Henry kim jule kile mar kompong Henry ujesu upenbana ya ka manifesto baduwong ulongu mesaya badudon hau ya ka jimpensle banwanra iya usnem jonka jingsiuspa upenbana ula wan kanang nagabinda ki baduk wan kanang nagabinda ki buryu badon shak patok wan kanang nagabinda ki matla wan kanang nagabinda ki bala shalebein Badu Jesu habaula penbana kumne don ki bruyo bas ngotot. Habau Jesu stang bandong ka manifesto jongu kalong nagabenda kum gini ki bruyo don bun ki bruyo kim sauta na diawu. Namar bale ki don kilong ki bruyo badon hapatok. Hangne patok ka bau Jesu ong. Omde pimde ben perkat ya ka patok badon sauli yang kinro bad ka kerdop balakang daktala. Henry ka patok ka bau Jesu ong kalong ka jinglong jenggi beriu ba im kalam belai. Ki beriu ki bajid ban im kalam belai ki im ha ka pop But ka pop ka pelong yangi bansa hapatok. Kano ka jinglong kalam bale ka pelong yangi bansa kut hakapatok. Uno uburiyu ne kano ka buriyu ki jid ban im haka pop ne ki im haka jinglong ba mutlop ne ha ka jinglong ba arsap ki jid ban im ha ka jinglong patok hangdo kim pidyang-shu uble kim ngeshu ha uble kim ishu ya ujisu kim ngeshu ha u mesaya ubadon gabor ban perlai luud yaki bad ki im ha ka jing kordit jonga pop Kane kalonga jinglong jonga patok kabangila ban sautu habau Jesu ong. Ngawan ban perlai luodi ki beriu ki basa haka patok. Wad ye ki ju ki balas ngap ya u. Kidon haka jing shisha haka patok. Ya ki jingim kabakila im. Ya ki jinglong jongi kalong tip kumba im haka patok. Hagan ega juk kaba minda bun gi kristan ki im haka patok kisa haka patok omde ka patok kaba ki beriu kilasnana ga minda jonki Henry ka patok kaba makihi kilasna la jong bun gi kristan kisna ya ka patok la jong bad ki sna ya ka kerdop lajong bad kishna ya katala lajong bad ki kang ya katala bad ki sa haka patok da ka ba kam kang napo
Om don mano bakang ye ki nabar. Henre ki kang napo bat ki bu ya ka chabi bat ki kalamsha yano ban play. Haki inga sem jongi ngi don ki beriu bat sakut haka patok. Ki im klamble, ki im klam jisu, ki im klam jingya tiplem. Ki im klam kanu ka jingkwa ban wadia ubale. Ki im ha ka jinglong mutlop. Ha ka ba kren sarong. Ha ka ba im sarong. Don bon ki beriu saudong jangi ki im kumne. Bad ki kanglad ya ubale ban rung hapo jangi. Ki kanglad ya ujisu ban tre hapo jangi. Ladau Jesu wan hapadeng jangi wan hapo jangi ladang isya ya Jesu da ka ba ple ya ka tala ka bangila kang napo Jesu unrong un pinbe de ki kama jangi un perlai luding ina ka jingshale ben un perlai luding ina ka ne ka patok henrengem sya ya wu namarngis ngautan nad ya ka ne ka jinglong Klambele, jinglong klambele kalangga patok hakane ka juk. Ladangim kot karpad yaw Jesu, ladangim pediang yaw Jesu, ladangim plilad yaw Jesu bandrung hapo jangi. Ngi im hakane ka jinglong, ngi penjin jari alade, nangda ngi ang uble snap isene yangi. Nangdangi ang ublay umdon hakane kaparte. Nangdangi ang ublay umdon bor banirap yangi. Ngiyos ngo, ladangi pule ter hakane ka gospel minda kasni. Ujisu ulakren hakamat kiburiyo ba sa hakapatok syapang gajingisene jango. Halor kiburiyo kibakot karpadiyawu. Habakar yikinde ha sarapat kalakot karpadiyawu bale habakala kalapli ya katala bakalakang napo ujizu ubale ularung ha kajingem janga bad ubale ula penseizo ya kajingem janga. Haba unaman ubapang yang lingkut ulakaloy ban pli ya katala kaba ulakang napo uble ularung ha u lemba u Elisha nungya tulupa. Henry kaktino ble ka ang ha Israel dan bon kibapang yang lingkut. Henry kim shim la pli tala hakamato ple. Kila jid ban im kalam ble. But kila jid ban im ha kap jimpang ke jing shetam ke jing jinjar. Habang im don jinged ubale ngikang yalade. But ngi jid ban sakut ha kap patok ngi jid ban im kalambale. Nangda ngi kinno ya kibriyo saudong jangi. Om don mano bakaloy ban yarap yangi. Ko himmen ko para lada pikwa ban yomad yaw Jesu haka jingem jambi pide ban shim yaw tawu chabi da kabapila pikang iya ka tala napo pli wang iya ka jingem jambi haka matu Jesu bad unsa wandrong hapo jambi un pinbait iya ka jingem lezi pidang ngap yanga haka batiapang nagabinda bun snem. Lese pidang sakut haka pop. Lese pidang im haka jinjar kaba pelong mapi shimet. Bapi jid ben im haka jinjar namar ba pim tre ben kot ya Jesu haka jingem jampi. Namar ba pim tre ben pendrit yalade haka matu Jesu. Henry lada Pikloy ban pli ya kalendi naga bendaw Jesu unsa wanrong haka jingim jampi kumba uble wala isne ya unama nusrian u gentil
kumba ubleula isine ya karikende sarapat unisine ya piru lese namarka jinglong jangi namarka jingmut lop jangi namarka jing sarong jangi ngimpat pinrit yalade hadomenda ngidang sakut haka jing sarong jingem jangi haka bakangla dia uble mi jed ban em yaka jingem klambale bad kata kapelong yangi ban sakut haka patok don ki inka sem ki sakut haka patok haka nega juk don ki rishimet ki sakut haka patok haka nega juk don ki kon samla jongi ki sakut haka patok don ki longo papa bongot ki sakut haka patok namarba ngim treben pendrit yalade u Jesu u Mesaya u yem hakamat ka jingkang jang ka jingem jampi play ya ka jingkang naga benda jong pensalong ki balait Lord pensalong ki balait Lord duwai na du kadonod da ka badja ummat kotrai hakini ki snembaro ngalakhang la diame namar ka jing sarong jingem janga minda ngakloi ben play ka jingem hakama jame bad nangda kan sajia ya ka kampal la haka jingem jambi ko himmen ko para kot kar padia jisu be id melong uble be shisha melaban tre haka jingem janga kabam memon medon gabor halo janga melong uble ubayai san shar halo jangi melong uble badon bor wanshim dilut ya ke jing talot ke jing tuna jangi bangin de play ya ke jingem jangi hakamat jame bangin nom imshu haka jing long klemble gin imbat me bat daka bapediang ya ke jingai ename karko yangi enyaro ya utrai Jesus Christ